Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kawei ka samla nari India ka balalek ban pulih ha Ontario Canada kala shah siat iap ha ka khanriu tarik jong niu benai. Yakani ka samla latip kyrteng kum ka har simrat randava baroh ka dei ka berang lek ban pulih ha Mohawk College ha Hamilton Ontario baroh ka badai try napok ka jela Punjab. Ki pulit jang ka Hamilton ki berang tokit yakani ka jingja ki laong ba ka har simrat ka dei ka badang arway snam karta baroh ka dei ka balui lui bat yakani ka jingja laja hakapor bakadang yeng ban apos laong ru ba ukuli uladei haka shadem jongka hadin badan ka jingya siat hapdeng ki artli ki kali baroh ka jing tokit halor kani kadang lek chakmat shu laong ru nakal yang ki pulit ki laong ba kilayo jingtip ba kaladan ka jingya siat ha Upper James bat ha South Bend Road Streets jang ka Hamilton hakaba la shemru ya ka randava kaba la dei ukuli naka shadem jangka tangba kala yapno ha shwaban poisha hospital haka joka por la kenturu yaki badan dashcam ni security camera ki badan hajan jangka ni ka jaka bat kani ka jingja haka por kumba nyau khatsan bat nyau sapusan pormit bakin wan ban yarap leng baki video khanang ban long ka jingsuk ban penya chakmat yakani ka jing tokit